Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha ka Jingkhynra ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle ringkat ka Tnad Pulit ki officer ka Food Safety ka Muda ka Shillong Municipal Board ka Tnad Labor batna ka Tnad Excise kilayo ban Kurup haduk khandai husau pon khandai litar ka Kyiad IFML shispa prapulai pon pra litar ka biar bat ar pon henriu litar ka wan na ka wei ka Kudam ka badon hasa fudlong kani ka jing Kurup ka de ha kala si ublei ha ka baka KSU kala penlong ya ka jing jurip ban pet ya ka jing long jing man ha ka jaka sat kiu ki bar jela ha ka wa omkra ka bala pau na ka jing saprang ka wei ka durki ha kini kisi ka bala deb na kani ka jing jurip lalap ya ka jing le si bat ka jing de bam sutnyo ka bala penlong ya ka KSU kumju ka Tnad Pulit ban Kyiad ya ka dukan ki badon hasanda ka te ka jaka ya ka ba lalap ya ka jing le si ka ba om ya hap shu bandai ka jaka bam kam hadin ka jing jurip lalap ya ka Kudam bu Kyiad Be-Aiñ ya ka ba ka Tnad Excise kala penlong ban lum Jingkhynra bat ban le ya ka badon kam bakat kum ki kendon an umur kini iwan just give it to let's see focus ini yang itu focus oh roughly okay. Shoot!